peit hangne, bun ki ïing barim ba la jot, bym shym la shna kano kano ka ïing. Naduh kata ka por ba u Jisu u ïathuhlypa ïa ka jingjot jong ka Kapernaum. Ko hynmen ko para, kane baroh ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ban nang ngeit ïa ka gospel, ban kohnguh ïa ka gospel. Bad ka ktien U Blei ka ong, suk kiba ngeit khlem ïohi. Ai ba lyngba ka jingpdiang ïa ka ktien kaba u Jisu u kren, ngi baroh ngin roi ha ka jingngeit kaba shisha. Ym dei ban artatien hynrei ngeit. To ngin kyrpad ïa u Jisu ha kane ka por katba phi dang peit ïa kine ki dur ki dar jong ki jingjot jong ka Kapernaum, ba ma nga bad ma phi ngin ym kyntait ne artatien ïa ka jingdon ba shisha jong u Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi kohnguh ïa u, ngi ïeit ïa u, bad ngi shaniah ha u ha ka jingim jong ngi. Shi lynter ka jingim jong ngi khlem kynran dien khyndiat ruh na ka ban ngeit. Phi lah ban ïohi ruh sharud jong kane ka Kapernaum don ka duriaw. Bad nangne u Jisu u la leit kylleng kylleng ban ïalap ïa ka khubor babha. Bad wat sha shiliang jong ka duriaw sha ki shnong jong ki Jentil. Bad u Jisu u don ryngkat bad ngi, ba ngin duwai naduh ka dohnud. Jisu, ngan ym len ïa me, ngan ym kyntait ïa me lano lano ruh em ha ka jingim. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi Jisu, ba ngin long ki jong me, ba ngin ïeit shitrhem ïa me ha ka jingim jong ngi man ka khyllipmat. Kane ka long ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei, ba ngin long kiba kyntiew ïa u Jisu man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi, ba ngin long shisha ki khun kiba ïeit shitrhem ïa u, ba ngin ïoh jingkoit jingkhiah. Kane ka long ka jaka ruh kaba u Jisu u la leh bun ki kam bylla, u la pynkoit bun ki briew, u la pynkoit ïa kiba ïap shiliang, u la beh u ksuid, u la pynbeit ïa ki khmat jong ki matlah, bad u la pynkhlaiñ ïa kiba tlot bor. Ai ba ka jingïeit u Jisu kan nang pynkoit pynkhiah ïa ngi, ba ngin don ka jingngeit ban pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi.